I ba shembor lang renja mentagesngi ili harshukino ku museum ka KGC ka daw ka day namar ba don hapdeng ka met ka bakoy bekia nagaleng ki MDC ka VP wala rakim sngola priang ye kane ka jingi harshuki jongi Henry habaki berkat pat ye ka koy akia ki lepediang bat burom ye kane ka rai jongi rangkat ka jingduai bat kitbok kirwiang ba nyono ye ka met bakoy bekia ka jinglang jong ka parliamentary party jong ka VP ha KGC ka sinya bet ha ka party ban le ya ki kam baro kam tam ban jit unang lam ba thamai jong ka party new CM ha KGC ki kerparo ya ki pai ba ban kan mau ye ba shembor lang renja ha ki jingduai bat kumjoro ka yeng ka sem jongi bat iya kan nela pentip dai ba powel soklet no actin ka VP ha KGC kun bashbon